Kijing tip bagi kubor ki baman la kesni nak kuasi kai channel siang bahal subscribe nak mentah. Kumno ki kuki Maitai Boro Asamis ki yok jaka Haraj Marwet hang tai hari boy district kajumi kubor na kapor cikpor bat ki babun ki kubor kidai ki mom skill tanat bat ki bakta kala ya ka jala Meghalaya ha kani ka ganti kalami sakawai pat ka jing kenok persya ya Haraj Marwet ka bahap hapo ka hima malim nakaliang jong ka Hanyu Trip Integrated Territorial Organization hito riboy district kalakano ba kejing yok lat ki bar jala bagan thup nadu ki kuki Maitai Boro 4 Asamis ki yok ban rung kli bat long try ya khande ku siam kadai lang ba kejing ai jing ito daus im Haraj Marwet dakaba ula ai sernot yaki kata kano objection certificate lane NOC dakaba kamro bakidai na kejai mriu lom national tribe naduk meno ki Maitai kiladai ki Silter tribe haka jing sha ka jing kan at Manipur kaba nadu lai terik jong mana jemang bat kabane hadu menta kadai halor ka jing peta ka Manipur High Court ya ka sarkar jala Manipur pakan ajumut ban kentup ya kinong snong kiba dai ki Maitai haka tup Silter tribe kane ka hukum bal ai daw acting chief justice ka Manipur High Court u justice MV Murali Dhanran kadai ka balapan mi haka arpe neutrik jong mana leber jong snem arjar arpulai Henry kalapa pat ba haka khat khanda trik jong mana yong arjar arpulai nakane ka hukum ki naka bat ki kuki somi kilapan pau ya kejeng persyak ka bajur bat haka lai trik jong mana jemang arjar arpulai kaladon kejeng yat pat ba ha chora chanpur man persyak ya kejeng peta jong ka High Court bat nangta lami kejeng kan at ka pasir khai bat kabalane haduk menta ngilayo iro bagi ladon kinang snong pelawan pet sha shilong ban light na kejing sha tombor lani ki beladu no yala ki bahayeng sem bat kijing don jing em jong ki baro nakaliang jong general secretary ka Hitori Boy district uba keni nong room ulay tho ba tangmar yo jing tip halor katai kijing keno le sop jong sim ka Haraj Marwet ka seng kala pelong da kijing wat jing tip lang ba ka hok wat jing tip nega right to information RTI bat lalap ya kejing shisha ulong ba halor kene kejing lam nakaliang jong ka seng hi kas sngin kong ka tayo kalalai ban Aisendon da kejing ujor sha deputy chief executive member ka Khasi Hill Autonomous District Council uba pensngan NSIM ba untuk kelar mador halor kene kebenta bat ban lek ro ya kabron kam uba keni ulong ba deputy CM ro ulukular ban chimkia halor kene ke kam bat ban perbet ya kejing don kam baro ngin hap ban nyepet ayo ka KHADC kan le halor kene kejing ujor ka hito persya ya usim ka Haraj Marwet ka KHADC kadai ban klet ya ki kam san pertai ne kejing dai simet lada don batno pat ban le bet ya ki kam ram kat kum ge ikhtiar pala penshet dak kernit bahan reu jong kerti senchar ngisngeu ba kadai bandon kejing tokit ka babnia ha halor ki kam ki jam ki bai dai bat ka Haraj Marwet kam dai syuk kasin menakong kumbala kedeu hang neng ba kinmi kijing ujor persya ya usim Haraj ka KHADC kam dai ban syuhun ban sngap hanrai ban ti bnia ya kijing sisa kalong kijing ma ka pakraw lada katai kijing keno ka hito kalong ka sisa ban nyelek kai bat ka kende go siap kham tam hagi jaka khaput kanwan ra ya ki babun kijing hadin habun ki himaraj bat dorbar ki dai ban ya fikir bha ya no kin asen rod khnang ba kin yo thit jaka sisin balado ka kende go siap kan sibun pan yok biang namar kito ki badu kila ban lek siying bisar bat ka kam kan nang kalan bat nang he ladalap baladon ke jing lek tamput bat pendon kam bakala ya ki ikhtiar ka KHADC kadai ban pencitom ya kita ki badon ti bat ban ajing sneng lem ya ki wairo ki himara dorba ki ba persyang ban knyot yala ka jong ka jet mriu da ka bawan ra da ki priu ki banamar hapo put usam jong ki im tharai ba mengi ki khasi jantia ladang ilai shaw put usam jong ki wei ki snong ki thau ki badon shabar ka jala ngin ya yo thit jaka kat bangimon ngim ong ya kito ki he spa ki bala ban thit ya ki jaka ki basong do da ki peu klur tangka la ki dei ki ying ba bun mala ne ki wei pan ngi kren be thik tang ya ki riu pedeng bat ki balong ban thit jaka tangkat tok an square pin hato kita kinang penyak snong ki badon ha ka jala asam kin aja kalem yangi ladang ilet pan lane lit thit
hato kena lam snong ka Manipur kin sha yangi bangin lai thit jaka snong jongki hakane ka jai mriu jongi ki bun ba kilong ying long sem ki bom don jaka watang ban sna ying nong rim ying ro balai kata ka raj marwet kam perkhat lem ku me gita haka jaka ban aishu shiki wai pat ki jai mriu ki bladon haka jong ka jala bat ka snong ka thau perkhat shwa ya ki jong la jong bat ajaka ki khnang bakin nang bahaya nang miet bat kin yo ila ka jong ka nong rim bantai ya la tunum utandai